Kani ka dega bek, dega pla, ban pi kani ka pla, kadang ka jingkam, ban laru ban Blei ka, laru ban kam, ban hani ya kani ka pla, ke company ka basnai kani ka pla, kam judi claim dah talk kerteng. Amen. Ane company ke kerteng Twin B. Kam judi klaim dah kerteng na bar ko kuat burung de. Pi kuat ban long kertang klaim ke jingshonshap. Na kuat ban jingshonshap apa ada nu jonga hang ni dega bor Mynsiem Bakhuid. Iga sil ka ba pensisya ngidai naghimau Blei. Ngidai naghimau Blei. Laga soitan ka pai si pai nadin ade pai ka kan ganyo ide lagi mag jo Blei haba piyeng leng hagi ski ga ker jong ski ka khado haba organization sham kina pilong confident kamat ya bon keting soitan kan no nai pilong confident memang adon gesil